Te nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit kiba don ha kane ka por, kynthup ïa phi kine ki hep barit kiba ïa wan lang bad i pa jong phi mo. Te ngi dang ïa pule mynta, shi bnai shuwa ngi ïa pule ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 6. Te namar ba nga leit jingleit hadien pat iwei na ki tymmen basan jong ka balang, tymmen basan W. Wanswet, i la bteng pat da kawei pat ka bynta, kata ka long ki pharshi ki jong U Trai Jisu. Te mynta ngin ïa bteng biang pat ïa katu kaba ngi la ïaseng noh ha u bnai October, kata ka mut naduh kaba sdang lane ha shuwa khyndiat, naduh kaba kut jong September. Te ngin ïa pule, ngin ïa bteng kane ka lynnong kaba 16. Ngi la pule haduh ka dkhot kaba 9. Hynrei katu kaba ngi leh haduh ka dkhot kaba 8 bad kaba 9, ngin ïa pule biang shisien namar ba ka kham donkam shuh shuh ïa kaba ngin pyrkhat. Te ha ka jingshisha kane ka hap lang hapoh katu ka heading jong ka dkhot kaba, katu dkhot kaba 5 ei lane 4, 5, kaba kren shaphang ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid. Bad kine ki dei ki kyntien kiba U Trai Jisu u ïathuh shuh shuh shaphang ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nalor ba u la batai ha ka lynnong kaba 14 ba u long nongpyntngen, u long nongïarap, u long uba hikai ïa ngi, u long uba pynkynmaw ïa ngi. Namar ba U Trai Jisu u ong, ngan sa leit noh sha bneng, te na kata ka daw u ong, nga ai phi U Mynsiem Bakhuid, un sa hikai ma u. Kumba u hikai U Jisu katba u dang don ha ka pyrthei, te ynda la leit pat U Jisu sha bneng, u la wan U Mynsiem Bakhuid ban bteng, ban hikai ïa ngi, ban pynshlur ïa ngi, ban ai ïa ngi ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynshai ha ngi ïa ka Baibl, bad khamtam ïa ka ban pyntngen ïa ngi, ban ïalam ïa ngi barabor sha ka shajan jong U Blei. Namar U Jisu u tip ba ngi long tang ki briew kiba tlot, ngi lah ban jngai na u teng teng, ngi lah ban jan sha u teng teng. Hynrei haba u don U Mynsiem Bakhuid, u ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ban kynmaw ïa U Trai Jisu, ïa U Blei jong ngi, U Kpa jong ngi uba ha bneng, bad ngin lah ban im kein ïa ka jingim kaba u la hikai. Kam dei da ka bor jong ngi, ym dei jinglah jong ngi, ym dei ka hok jong ngi, dei da ka jingaiei kaba U Trai Jisu u ai ha U Mynsiem Bakhuid. Te naduh phi kine ki hep barit ruh, U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa phi haba phi ngeit ha U Jisu. U ai ïa phi katu ka jingshai, ka jingstad, ka jingshemphang, u batai lut ïa kiei kiei baroh. Te namar u tip ba ngi donkam ïa kata, ngi dei tang ki briew. Te ha kaba sdang jong kane ka lynnong te U Trai Jisu u la dep ïa ka ban ïathuh shaphang kiwei pat ki bynta, bad kitu ka long ba ka pyrthei ka shun ïa u, namar ba kam ithuh ïa U Kpa jong u uba ha bneng, lane ngi ong Kpa jong ngi uba ha bneng. Mo? Te kam ithuh ïa U Trai Jisu, kam ithuh ïa U Kpa jong ngi uba ha bneng, te ka daw ka shun ïa u. Te u ong ruh, ha kaba sdang, u ong kin sa shun ïa phi ruh ba phi ngeit ïa nga. Mo? Te naduh kane ka dkhot kaba 5 ter ter pat, u sdang ban ïohi ba ki synran ki la kynjah, mo, te ki kylli shano men sa leit. Ha ka jingshisha ka lynnong ba 14, u la ïathuh, ma ngan leit noh sha U Kpa. Hynrei u ong ngam ïehnoh marwei ïa phi, ngan sa phah ïa U Mynsiem Bakhuid. To ki la bynnud than, ba ki la sngewthuh ba U Jisu un sa leit noh. Te ki la bynnud than, ki kylli biang shano men sa leit to. Te katu kata ka dei ka la ïaid jingkren. Te u ong ha ka dkhot kaba 8 kein. To ngan pule naduh kaba 7. Hynrei nga nga ïathuh ïa kaba shisha ha phi, ka myntoi ïa phi ba nga nga leit noh. Namar lada nga ngam leit noh, uta u nongpyntngen un ym wan ha phi. Hynrei lada nga leit noh ngan phah ïa u ha phi. Te u Trai Jisu u ong lada nga ngam leit sha bneng, te ka mut u Mynsiem Bakhuid ruh un ym wan. Hynrei lada nga la leit sha bneng, u ong ngan sa phah ïa u Mynsiem Bakhuid, un sa wan. Te ngi hap kynmaw u Mynsiem Bakhuid u wan ban leh aïu, un wan ban shong hapoh jong ngi, un pyntngen ïa ngi, un ai bor ïa ngi, un ai jingstad ïa ngi. Nadong shadong, kaei kaba u Jisu u leh, kumta ruh u Mynsiem Bakhuid un leh. Te ynda poi ka dkhot kaba 8 pat, Trai Jisu u ïathuh pat kaei ba u Mynsiem Bakhuid un leh ïa ka pyrthei. Kaba ïadei bad ki synran lane bad ki bangeit ha u, u ong un pyntngen ïa phi, un hikai ïa phi ter ter. Hynrei ba dei bad ka pyrthei pat u ong kumno. Te ngan pule biang ka dkhot ba 8. Te ynda u la wan ma u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar die. Shaphang ka pop te naba kim ngeit ha nga. Shaphang ka hok ruh naba ngan sa leit noh sha u Kpa jong nga, bad phim ïohi shuh ïa nga. Shaphang ka jingbishar die naba la pynrem ïa u syiem jong kane ka pyrthei. To ngin ïa pule kita artylli ki dkhot shisien. Kane ka dei ba u Trai Jisu u kren shaphang kaei kaba u Mynsiem Bakhuid u leh pat, ym dei na ka bynta jong kiba la ngeit ha u Jisu, kane ka dei ïa baroh ki briew pyrthei. Te teng teng ki lah ban dei ki Khristan kiba la ngeit u Jisu, tangba kiba la jngai na u, un leh ïa kajuh, un pynkynduh ïa ngi shaphang kine ki lai tylli kiei kiei, shaphang ka pop jong ngi. Ka mut aïu ka pop? Ka mut haba ngi ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei. U Blei u la ai ngi, u ong, mo, bun kiei kiei, u ong wat mane ïa kiwei kiwei ki blei, hynrei tang ïa u. U ong ba ngin ym thaw blei thaw, ngin ym mane ïa ki blei thaw. Nangta u ong ba ngin burom ïa ki kmie ki kpa. Nangta u ong ba ngin ñiew kyntang ïa ka kyrteng jong U Blei, ba ngin ym ong thala ïa ka kyrteng ka jong u. Nangta u ong ba ngin rakhe ïa ka Sabbaton. Te ngi ka Sabbaton te ngi ka dei ka sngi shongthait kaba ha ka sngi U Blei ngi shongthait na ki kam kamai jong ngi ban mane ïa U Blei. Nangta u ong ba ngin ym pynïap, ba ngin ym tuh, ba ngin ym sakhi lamler ïa u paramarjan, ngin ym klim, ngin ym sakhi lamler ïa u paramarjan, bad ngin ym ikwah ïa kaei kaei kaba dei jong ki paramarjan, jong ki parabriew. Mo? Te lada ngi pynkheiñ ïa kata, ka mut ha khmat U Blei ngi la leh pop. Te kumno ngin ïoh map ïa ka pop? Namar ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka jingïap ym dei ba ïap tang hangne ha pyrthei ba ïap ka met, hynrei ïap bad met bad mynsiem ha dujok. Ka don te ka ding kaba kthang, te ka ding lynter da la wai ka pyrthei. Te kiba khlem treh ban phai sha U Blei, kiba ym treh pan map na U Blei, yn sa bret te ka ding. Kin lynñiar sah hangta hapoh. Hynrei da ngi la ngeit ha U Jisu pat, u la ïap na bynta jong ngi ha ka diengphna. Te namar ba u la ïap na bynta jong ngi, U Blei u map ïa ngi kein haba ngi ngeit U Jisu. Mo? U Jisu u khlem leh pop kawei ruh. U khlem pynkheiñ kawei ruh ka hukum. U la im ïa ka jingim kaba hok. Na kata ka daw u ong ba u aiti noh ïa ka jingim la jong kaba hok. U shah ïap khnang ban shim ïa ka jaka jong ngi kum ki nongpop. Ka jaka ban ïap ma ngi, u ïap noh ma u ha ka jaka jong ngi. Ta ka daw lada ngi ngeit ha u, ngi ïoh ïa ka jingmap ïa ki pop. Ta ka dei ka jingbatai. Mo? Te katba ki briew kim pat ngeit ha U Jisu, te U Mynsiem Bakhuid u leh kumno, u ïarap ïa ki briew kein ba kin ïoh ban tip ïa U Jisu. U kren kein hapoh ka mynsiem, hapoh ka dohnud, shaphang ka pop ka jong ngi. Lada ngi leh pop, ngi ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei, U Mynsiem Bakhuid u pyni, u ong peit, phi leh pop, phi la ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei. Te wat haba ngim kohnguh ïa i mei i pa ruh, kata ka mut ngi la ryngkang, ngi la pynsngewsih ïa ki, ne? Te teng teng da ki hap ban sneng ïa ngi, teng teng ki hap ban shoh, mo? Teng teng ki hap ban mai. Te Hynrei ban ryngkang de ïa ka hukum ka jong U Blei ka long kaba kham khraw shuh shuh, kaba kham shyrkhei shuh shuh. Namar haba U Blei u hap ban bishar ïa ki briew, lada kim pan map un hap ban phah ïa ki sha dujok. Te na kata ka daw U Trai Jisu u kwah ba ki briew kin tip kein ba lada ki dang leh pop, kim treh ban kylla kaba mut, kim treh ban sngewsih ha khmat U Blei, te kan sa wan ka sngi bishar. Ta ka daw u ong U Mynsiem u pynkynduh ïa ki briew shaphang ka pop. Kumno nga tip ba nga leh pop? Dei U Mynsiem Bakhuid uba kren ïa nga hapoh ka dohnud. Ym dei ba kdew ki briew ong, oh, phi uba leh mynta, phi uba long mynta. Em, dei U Mynsiem u kren hapoh ka dohnud jong nga, ka mynsiem jong nga, ha ka jingmut jong nga ruh u kren, u ong peit phi la leh pop. Te donkam ban kylla kaba mut, donkam ban pan map na U Blei. To, te lada ma nga lane mano mano U Mynsiem u la pynkynduh, nga shim khia ïa kata da ka jingsngewsih shisha, nga ïathuh ïa U Blei, nga la leh pop ïa me A Trai, to map ïa nga. Bad nga ong hooid, nga ngeit ba U Jisu u la ïap na ka pop jong nga, U Blei u sa lah ban map kein ïa ngi. Te un ym phah ïa ngi sha dujok haba ngi la pan map na U Blei. Bad da ka jingngeit ha U Jisu. Ym dei ba ngi pan map na U Blei, ba ngin ong ha khmat U Blei ngin ïa kop, ngin ong, oh, nga la leh ki kam babha te U Blei un map ïa nga. Em. U Blei u map ïa ngi tang haba ngi ngeit ha U Jisu. Ngi leh ki kam babha sa katno katno, ngi ïarap ïa ki baduk, ngi leh bha ïa ki bashitom, kiba ei ruh ngi pynïarap. Kam myntoi. Ym lah ban map ïa ki pop jong ngi khlem da ngeit ha U Jisu. U Blei um pdiang ïa kata kaba ngi leh ma ngi. Te ynda ngi la ngeit ha U Jisu pat te U Blei un sa ai bor ïa ngi ba ngin leh ïa ki kam babha ban ïarap ïa ki para briew kiba don hapdeng ki jingeh. Te bad ban ïathuh ruh shaphang U Jisu kumno ba u la ïap na bynta jong ngi ban map ïa ki pop jong ngi. To. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba pynkynduh U Mynsiem Bakhuid ïa ngi shaphang ka pop jong ngi. Hynrei kaba kham khraw eh kata ka pop ka dei bym treh ban ngeit ha U Jisu. Te da phi peit ha kato ka lynnong kaba 15, kito ki dkhot ba shadien. Ka dkhot kaba 22 bad 23. Ter ter mo ngan pule dkhot ba 22. Lada ngam shym la wan bad la kren ha ki, kin ym la don ka pop. Hynrei mynta kim don ka jingkren dong shuh ïa la ka pop. Uta uba shun ïa nga u shun ïa u Kpa jong nga ruh. Lada ngam shym la leh hapdeng jong ki ïa ki jingleh ïa kiba ym don uwei pat u la leh, kin ym da la don ka pop. Hynrei mynta ki la ïohi bad ki la shun ruh ïa nga bad ïa u Kpa jong nga. Hynrei kane ka jia ba yn ïoh pyndep ïa kata ka ktien kaba la thoh ha ka hukum jong ki. Ki la shun ïa nga khlem daw. Kata ka dei ka pop kaba kham shyrkhei tam. Ba haba la ïohi ïa U Jisu ba u leh ïa ki kam kiba khraw, ba tang U Blei u lah ban leh. Nangta ki ïohsngew ïa ki jinghikai jong U Jisu kiba tang ma u u lah ban hikai shaphang U Blei, shaphang ka bneng, shaphang ka jingim, shaphang ka lawei. Te ki khlem treh ngeit, ki shun pynban, ki kyntait ïa U Jisu, ki kwah ban pynïap pynban ïa u. Te kata ka dei ka pop kaba kham shyrkhei duh. Mo. To. To, hynrei haba U Blei u pynkynduh ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid shaphang ka pop jong ngi, ym dei ba u la pynrem lypa. U pynkynduh ïa ngi khnang ba ngin dup sngewthuh, ba ngin pynbeit ïa lade, ngin kylla kaba mut, ong. Haba ong kylla kaba mut, ka mut aïu? Ka mut ba nga sngewsih namar ka pop jong nga ha khmat U Blei. Ym dei ha khmat, tang ba shu sngewsih ha khmat ki para briew. Kam pat biang. Lada nga sngewsih shisha ha khmat U Blei, ngan ong nga la leh pop, ko Kpa jong nga uba ha bneng, nga la leh kata, nga la leh kata, pyrshah ïa me, pyrshah ïa ki para briew. Kumba u khun sarong awria u leit ban phla ïa la ka pop ha khmat u kpa la jong. Hangta kein U Blei un kloi ban map ïa ngi. Te haba u map, ka mut un map balei? Namar ba U Jisu u la dep siew ïa kata ka dor jong ka pop jong ngi. Mo. Te kumno tang ïa peit mynta pat kaba ar pat. Te u ong ynda la wan un pynkynmaw ïa ka pyrthei shaphang ka pop, tang ngi la dep ïa kata, bad shaphang ka hok. To. Kane ka hok ka dei kaba ngi dei ban ïoh biang, namar ngi la leh pop, ngi la duh noh ïa ka hok. Te mano ba lah ban ai ha ngi ïa ka hok khnang ba U Blei un pdiang ïa ngi ha bneng? Dei tang uta uba pynshisha ba u dei shisha uba hok. Ba dei tang U Trai Jisu. Kumno ngi tip U Trai Jisu u dei uba hok? Kawei ka long ba u khlem leh pop kawei ruh ha ka jingim. U Petros u thoh ba u la im ïa ka jingim kaba khlem pop. Te tang uba khlem pop uba lah ban ong ba u dei uba hok. Hynrei ngi ki briew, ka Baibl ka ong naduh u Isaïah, baroh ngi la leh pop. Em, ym don uwei ruh uba hok. Lada ngi dei ki briew ba janai sa katno katno, ngi trei ka kam jong U Blei sa katno katno ruh, hynrei ngi dei hi tang ki nongpop ha khmat U Blei. Ngi donkam ïa ka jingmap ka jong U Blei. Te ngim don ei kaban shu ban kop ha khmat kiwei ba, oh, nga te ba hok, em. Ka hok kaba ngi lah ban ïoh dei tang ka hok ka jong U Jisu ba U Blei u ai ïa ngi khnang ba ngin lah ban leit sha bneng. Kata ka long da ngi la ngeit shuwa U Jisu. Khlem pat ngeit U Jisu ngin ym ïoh ïa kata. Te kumno ngi tip ba U Jisu u long ba hok? Nalor ba ka record jong ka jingim jong u ha ki gospel ka long ba u long khlem pop, kaba pynshisha, kaba seal syndon, kaba pynthikna ba u long ba hok, ka dei ba u lah ban mihpat na kiba ïap. Ym don u briew uba la mihpat na kiba ïap, ym dei tang ba la im biang, don ba la im biang tang ba ïap biang, kum u Lasarus la pynmihpat ïa u, u la im biang, hynrei ynda la kham hadien, la kham tymmen, la ïap biang. Hynrei tang U Jisu mar ïa dep mihpat tang hadien katto katne, u kiew syndon sha bneng ban long bad U Blei U Kpa, bad U Kpa jong u ba ha bneng. Te kata ka pynshisha ïa ka jinglong hok U Trai Jisu. Shuh U Trai Jisu u la im hok, ngi ngeit baroh la pynshisha, u long khlem pop ter shi ter. Hynrei shuh la dep tep ïa u, shuh u khlem mihpat. Lane baroh kita ki jingkyrmen jong ngi. Ma u marwei te hooid, ha khmat U Blei te u long ba hok, hynrei ma ngi te ym don jingkyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingmap. Namar balei? Lada um mihpat ban leit ha khmat U Blei, un ym ïoh ïa ka ban ïasaid bad U Blei na ka bynta ka pop jong ngi. Haba ngi pan map na U Blei, dei U Jisu uba leit ha khmat U Kpa, u don marjan bad U Kpa ha bneng mynta, te u ong, u ïasaid, u ong namar ba ki la ngeit ha nga, ko Pa to map ïa ki. Te lada U Jisu u khlem mihpat, um don mynta ha khmat U Blei, ngim ïoh ïa kata ka jingmap, ngin ym ïoh ïa ka hok. Lane ngi ong ka jingpynksan na ki pop jong ngi. Te namar ba u la don ha khmat jong U Blei, u la pyrkhat phi u mihpat na jingtep, te u la don ha khyndew, u la kiew biang ha khyndew. Hadien pat u kiew nangne na pyrthei u kiew shatei. Ki synran ki dei i. Ki i ba wan u angel shuwa, nangta wan hiar u kynja u long kum u lyoh, ta ka por U Trai Jisu u kiew syndon ryngkat bad uta u lyoh uba U Blei u phah. Te u ïeng uta u angel pat u sa ong, une U Jisu ba phi i mynta u leit sha bneng, u kiew sha bneng, un sa wan biang kumjuh kumba u la kiew mynta, un sa wan biang. Un wan biang ban lei, ban synshar ïa ka pyrthei, ban bishar ïa ka pyrthei. Ïa kito kiba khlem treh ban ngeit ha u, kin sa ïakynduh ïa ka jingbishar jong u. Te ngin ïa peit ïa ka kitab Ki Kam ki Apostol, ha ka por ba ki synran ki dang ap ïa kata ka jingwan Mynsiem Bakhuid kumba la kular U Trai Jisu. Te phi peit ha ka lynnong kaba nyngkong hi, ha ka dkhot kaba khat, sorry, kaba 10. Sorry, kaba 9 mo. 9. Ha kane ka por ki dang ap ïa u Mynsiem Bakhuid, te u Mynsiem Bakhuid u la wan. Nangta ka dkhot ba 9 ter ter ka ïathuh kumne. Ynda u la lah ïathuh ïa kine kiei kiei ruh, haba ki dang ïa khmih, la shim noh ïa u sha jrong. Bad u la pdiang noh ïa u, ba kim ïohi shuh ïa u. Kata ka por U Trai Jisu u dang don bad ki synran ha uwei u lum. Nangta u dang kren ïa ki, u la dep kren lut ki jingkren. U ong ap haduh ynda wan Mynsiem Bakhuid. Ha kata ka por wan hiar uta u lyoh. Nangta la rah noh ïa U Trai Jisu sha bneng ban kiew ban leit sha u Kpa. Jia aïu pat hadien kata, don uta u angel uba ïeng hangta. Ki angel nga mut. Te ka dkhot kaba 11, sorry, 10 ka ong, te haba ki dang ïa khmih shaiñ sha bneng, katba u dang kiew, ha khmih arngut ki rangbah ki la wan ïeng hajan jong ki ha ki jaiñkup balieh. Kine ki dei ki angel. Ki la ong ruh, ko rangbah Galilea, ka mut ïa ki synran, balei phi ïeng khmied sha bneng? Une u Jisu ïa uba la shim noh sha jrong na phi sha bneng, un wan ha kajuh ka rukom kumba phi la ïohi ïa u ba u leit sha bneng. Kaba pyni ba u Jisu un sa wan biang, kumba u la dep ong lypa ruh ba un sa wan biang. Un wan shuwa, ka sien ba nyngkong un wan biang, un wan shaw shuwa ïa ki bangeit ha u ban leit lang bad u sha bneng. Kaba ar pat un sa wan hiar ban bishar ïa ka pyrthei. Te ka jingmihpat u Jisu bad ka jingkiew jong u sha bneng ka dei ka jingpynskhem ba u long u bahok bad un ai ruh ha ngi ïa ka hok. Kaba duna ha ngi un pyndap ma u. Te un ai ïa ngi u Mynsiem Bakhuid. To te kaba lai pat. Kaba lai ka dkhot ba 8 ka ong kumno, to nga mut kaba ha ka dkhot kaba la ngi la poi sha kaba 10. Kaba 9 ngi la dep ong shaphang ka pop te naba kim ngeit ha nga, kaba 10 pat ka ong shaphang ka hok ruh naba ngan sa leit noh sha u Kpa jong nga bad phim ïohi shuh ïa nga. Kaba 11 pat ka ong shaphang ka jingbishar de naba la pynrem ïa u syiem jong kane ka pyrthei. Te kata ka mut ïa kata ka jingpynkynduh u Mynsiem ïa ka pyrthei shaphang ka jingbishar. Trai Jisu u ïathuh ïa ka jingbishar ïa u Soitan, u syiem jong kata ka pyrthei ka mut, jong ka pyrthei ka mut u Soitan. Tang ngin sa peit hangno ba shem ïa kata ba bishar u Soitan. Ym dei tang ïa u Soitan, hynrei ki briew baroh ki bym shym treh ngeit ha u Jisu. Mo. Tang ïa peit shuwa ka lynnong kaba 5 jong kane Gospel Ïoannis. Trai Jisu u la dep ong lypa ïa kata ha shuwa ba u Kpa u la ai ha u ïa ka hok ban bishar ïa ka pyrthei ha ka sngi bishar. Ngi peit ka dkhot kaba 22, ka lynnong kaba 5. Hadien ba u ong ba un sa pynmihpat ïa ki baïap, tang ngin pule naduh kaba 21. Namar kumba uta u Kpa u la pynmih ïa ki baïap bad u la pynim ïa ki, hei, u pynmih ïa ki baïap bad u pynim ïa ki, kumta ruh u Khun u pynim ïa ki ba u mon. To, u Jisu un pynim ïa ngi haba ngi ngeit ha u. To. Ka dkhot kaba 23. Ba baroh kin burom ïa u Khun kumjuh kumba ki burom ïa u Kpa. Uta u bym burom ïa u Khun um burom ïa u Kpa uba la phah ïa u. Ka mut ki briew ki bym treh pdiang ïa u Jisu, ki bym treh sngap ïa ka ktien jong u, ki bym treh burom ïa u, ki shun pynban, ki leh beiñ ïa u, kita ka mut ïa U Blei u Kpa ruh ki khlem burom. Ka dkhot kaba 24. Shisha shisha nga ong ha phi, ba uta uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ka jingim bymjukut, bad un ym wan hap sha ka jingpynrem, hynrei u la lait sha shiliang na ka jingïap sha ka jingim. Kane ka dei kata ka hok kein. Ba la ngeit ha u Jisu, ym pynrem shuh, ka mut la ïoh ïa ka hok. To. Dkhot kaba 25. Shisha shisha nga ong ha phi, ba ka por ka jia, bad ka long mynta kein, haba ki baïap kin ïohsngew ïa ka jingpyrta ka jong u Khun U Blei, te kita kiba ïohsngew kin ïoh im. Namar kumba u Kpa u la don ka jingim ha lade, kumta u la ai ha u Khun ruh ban ïoh ka jingim ha lade, bad u la ai ruh ha u ka bor ïa ka ban bishar, naba u long u Khun u briew. Hangne ken Trai Jisu u ong ba u Kpa u la ai ha u ïa ka bor ban bishar. Ka mut U Blei u Kpa un ym bishar ïa ki briew da lade ha kaba sngi khatduh, u la shaniah ha u Jisu ba un sa bishar. Nangta u ong dkhot kaba 28, wat sngewkyndit ïa kane, naba ka por ka jia ha kaba kita baroh kiba ha ka jingtep kin ïohsngew ïa ka jingpyrta jong u, bad kin ïa mih noh kiba la leh bha sha ka jingim bymjukut, sha ka jingmihpat ka jingim, hynrei kiba leh bymman sha ka jingmihpat ka jingpynrem. Nga ngam lah ban leh ei ei ruh na lade hi, kumba nga ïohsngew nga bishar. Bad kata ka jingbishar jong nga ka long kaba hok, naba ngam wad ïa la ka mon ka jong nga hi, hynrei ïa ka mon u Kpa uba la phah ïa nga. Kane ka dei ba u Jisu u ïathuh shai ba la ai ha u ïa ka authority lane ka iktiar un sa bishar ïa ka pyrthei ha ka sngi khatduh. To, ngin ïa peit pat, kata ka long ïa baroh ki briew. Mo, ngin ïa peit pat ka jingbishar ïa u Soitan. Kata te ka la bun ki jingkren ha ka Baibl, hynrei ngin peit ka kitab ba khatduh jong ka Baibl kaba kut artat kumno yn jia ïa u Soitan. Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20. Ngin shem to kumno ba la bishar ïa u Soitan. La dang bishar ter shi ter tang ba kaba kut ka jia ïa u Soitan, ynda la pyndep ïa ka jingbishar ïa u. Kitab Jingpynpaw lynnong kaba 20, shadien duh kaba khatduh, shajan ba khatduh artat jong ka Baibl, ka dkhot kaba 10. Te ngan pule kane ka dkhot. Te ïa uta u Soitan uba shukor ki la bret keiñ sha kata ka pung ka ding bad u kyndok, ha kaba ki don ruh uta u mrad khlaw bad uta u nongïathuhlypa ba lamler. Bad yn pynkordit ïa ki mynsngi bad mynmiet sha ki bymjukut ki bymjukut. Kata ka dei ka sngi ba la bret ïa u Soitan sha dujok. Bad hangta un lynñiar, un kordit junom sha bymjukut bymjukut. Ha kata ka ding kaba ing sah hapoh dujok, ka bym ju lip shuh, kaba mih sah ka tdem. Te shuwa jong u Soitan la dep bret shuwa ïa uta u mrad khlaw, uta uba pynshitom ïa ki briew ha ka pyrthei, ïa ki Khristan khamtam. Nangta la bret ïa uta u nongïathuhlypa ba lamler, uba ïarap ïa u mrad khlaw. Te uba lai ban leit sha dujok u dei u Soitan. Hadien kata lada phi pule pat ka dkhot kaba 11 ter ter haduh kaba 15, phin sa shem to kaba bishar ïa baroh pat ki briew kiba khlem treh ban ngeit ha u Jisu. Ngan shu pule tang kawei na kito ki dkhot, ka dkhot kaba to 12, 13 ter ter. Bad nga la ïohi ïa kiba ïap, kiba rit bad kiba khraw, ba ki da ïeng ha khmat kata ka khet, ka mut ka khet bishar. Bad la plied ïa ki kitab, bad la plied ïa kawei pat ka kitab, kaba long ka kitab ka jingim. Te la bishar ïa kita kiba ïap na kita kiei kiei ruh ïa kiba ki la leh, hei, sorry, ïa kiba la thoh ha kita ki kitab, katba kum ki jingleh jong ki. Te ka duriaw ka la aiti noh ïa kiba ïap kiba don ha ka, bad ka jingïap bad ka Hades ki la aiti noh ïa kita kiba ïap kiba don ha ki. Te la bishar ïa uwei pa uwei baroh katba kum kita ki jingleh jong ki. Bad ïa ka jingïap bad ka Hades la bret sha kata ka pung ka ding. Kane ka long kata ka jingïap kaba ar, kata ka pung ka ding keiñ. Te jar ïa uba ym shym la shem ba la thoh ha kata ka kitab ka jingim, la bret ïa u sha kata ka pung ka ding. Mano kita kiba ym shym shem ha ka kitab ka jingim? Ki dei kita kiba khlem treh pdiang ïa u Jisu. La bishar ïa ki bad la bret lang ïa ki sha kata ka ding, ha kaba la dep bret sha u Soitan bad kiwei. Te kata ka dei kaba u ong Trai Jisu ba u Mynsiem Bakhuid un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, shaphang ka hok bad shaphang ka jingbishar. Te haba u pynkynduh, ym dei ba U Blei u kwah ba ngi ngin leit lut sha dujok, hynrei u kwah ba ngin sngewthuh ba ngi long ki nongpop, ba ngi donkam ban pynbeit ïa lade, ban kylla kaba mut, ban sngewsih namar ki pop jong ngi, bad ban phai sha U Blei, ban pan map na U Blei, bad ban ngeit ba U Jisu u la ïap ha ka diengphna, ma u u bahok u la shah ïap ha ka jaka jong ngi, ban siew ïa ka dor jong ki pop ki jong ngi, bad un sa ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. To U Blei un kyrkhu ïa kaei kaba ngi ïoh ban pule ha kane ka janmiet, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A Trai U Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi dap da ka jingainguh kaba khraw ïa me A Trai, ba me la khot ïa ngi ban pule ïa ka ktien jong me. Kine ki kyntien kiba U Trai Jisu u kren shaphang kaei kaba U Mynsiem Bakhuid un leh hapdeng jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei, ba un pynkynduh ïa ngi shaphang ki pop ki jong ngi, un pynkynduh ïa ngi shaphang ka hok kaba ngi donkam, bad ka hok kaba U Trai Jisu hi u don, kaba lah ban pynim ïa ngi, ba u lah ban kiew, ban mihpat na kiba ïap, bad ban kiew sha bneng ban don bad U Kpa, bad shaphang ka jingbishar kaban sa wan ha ka sngi khatduh ïa kita baroh ki bym shym treh ban kylla kaba mut, ban phai sha me, ban ngeit ha U Jisu. Kan sa wan kata ka sngi, bad A Trai ngi sngewthuh ba la shaniah ha U Trai Jisu ban long u nongbishar ïa kiba ïap bad kiba im ha kata ka sngi bishar. Lait noh tang kito kiba la thoh ka kyrteng ha ka kitab ka jingim, kaba mut ïa kito kiba la ngeit shisha ha U Trai Jisu, kiba la kylla kaba mut. Trai, isynei namar kata ïarap ïa ngi ba ngin kynmaw ïa kine ki jingïathuh jong U Trai Jisu, khnang ba ngin lah ban sngap ïa ka sur ka jong U Mynsiem hapoh jong ngi, haba u kdew ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi, ïa ki pop kiba ngi la leh, bad ba ngi lah ban pan map na U Blei da ka jingsngewsih, ban ïoh mad ïa ka jingmap da kaba ngeit ba U Jisu u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi, bad u la mihpat ruh, bad u la kiew sha bneng, ban ai ha ngi ïa ka hok kaba ngi donkam ban lah ban don ha ka hima U Blei. Trai, to sngew ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi. To da map, Trai, ki pop ki ryngkang me shem ha ngi, naba ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Te kane ka por ngin ïa pynwai noh, te ngan kyrpad ïa i Bah Hira ba in sngewbha ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu bad pynwai. U Blei jong ngi, ngi duwai ha kane ka por. Me la ai ka met bakoit bakhia kumne kumba long. Kumta ngi wan sngap ïa ka ktien jong me lyngba u tymmen basan jong ngi. To Blei me kyrkhu ïa u, ai ka met bakoit bakhia, ai jingstad ma me hi, A Blei, ngin sngap bad ngin lah ban buh hapoh dohnud jong ngi. Haba wai noh, to ai ba jingai ei jong U Jisu Khrist, jingïeit ba jong U Blei bad jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, un ïa lai don ryngkat bad ngi, bad don ryngkat bad ki shakri jong me kylleng ka pyrthei, ki pyndon burom ïa me naduh mynta bad hala karta.